bunyi ong bakam don beniat imat wat ka sorkar ka kubur bakam don beniat de na kana kadau ka pha biang yang kadu amendment arja ka kendai habala besu iki provision habala besu iki kendon ki baya seriem kum ka inalan pomit Henry kata ke bawa orang IP jayu ya ketuka amendment hadu mentah imat karanan po home ministry imar ulat juga jelah gitu kipor ulat juga jelah gitu kipor upah yang kena ke file nak berarti kamu mencoba hajing saya kadikan state subject kadikan state legislation Henry gini kini kan kita lagi bangihap dan suatu lakan don yang kena ke konspirasi ban persyang ban penturut nyi kum gajai pendeu nyi nyai keli ya ka sorkar kan pakampat lah pergon ra iki an ki kanun ki ban yada ya ka jilo kerpang jonga bat jongpi nyi ham ban keli ya ka sorkar ba lanu nyi kum gajai pendeu ngin singai mar nyi juang barabor bangilong ki ba ritpai nyi ton sitro la ngim don kita ki an ki ban yada ya jilo kerpang ka jongi sam la ni suppose nem hadin newat ki pateng ki ba hadin kai ka banja na ka benta ka joki kita ki bangihap ban stress ka ketim kasih ke mga ong ayapi ngasudan bok baka ying katang sya nga bankan kasih ngalong upadon bok ba laragakan kasih dang don kibas mutu Henry bomyo ay kata ka official recognition bonomyo ay kata ka jing itu ka bakarpang ka jingkan jonga jongpi kalong halayar hatongi ngila ban claim ba kata ka ketim kasih ka bangi juya keren bawa kata kadi ka bala itu dak an ladala ban klaim kumta ki ipat kita ki jerwat hai ke ni sakut hai ni sakut ban pressure ya ka sorkar peden ban itu no ya ka tin kasi kai ka bas sakut hangta ni ko ban yo ya ka jinsai kat pangimpat yo ya ka jing itu ya ka tin kasi ka jonga jongpi ni nomla ban semua sonong pila ban diu kasi tambah ikat tim jonga jong pihadu mentampat itu with due respect dak baburom kaktin de pali itu lembaga kemnet ka bapra hapo asam ki asmis ki wat ka bodo kine ki badai ki subtract kine itu ki badan la ka jong ka jela padan ka bodolan henry ya ka bodo language la itu kadi ka recognize language ni khasi ni don la ka jong ka state Hiran laga jong ri kasi Henry ka ketin ka jongi kam don jaga kade ka perkusla yang gi samla bat kini ki bale se nakalian juga Riboy People's Council hakis ni bat kipor ki batang ya Syahmat ya bi ka ban budin da ka ba yatrilang bat ki we bat ki perlok sang balang hapo juga Riboy bat ka celahi barak kawe kuat benkeran jika ka benta ka bakam kerpang ka bolong sensitif mentah kadang don ka Phase 2 juga border top apring juga sorkar Assam bat ka sorkar Meghalaya la form ka regional committee kidon ki dekhot hapo juga ka committee badi ki MLA ki badi ki dekhot juga district council ni ko aban pha kawi ka kerwa ka bashai ba what politicize ya uput usam haka phase 1 kaladon kajing persya ka bajur Hakabidi bat katu kajing pepet ya uput usam kita kisam tali ki parameters ki badon haka regional committee kimlong in letter and spirit nikan dak bashai dangi pai ka proceeding ka baki kandak habaki le chekishnong ki thau nimyo i bagadon kata ka liberty jong ki nong shnong ban keren kata ka free will ban penpau ya ka sur ka jongki nim shumladon lasha yurat lasha exploit henry ka phase 2 ni kentui ka sorkar bahkan kamu serius ya kan kemat namarkan kemat kadai kemat kaba long sensitive hadu kata-kata balik ka ong kumta ka borduar ka des domria ka right nongtung ka nuwa mau tumur kini ki sautuli ki sektor ki barangsa hakan ka jing mai put ka pemerintah hado kini ki sautuli ki sektor nila mo baniwa ka confident juga sorkar bahkan ka jing mai put hakan ka kenti ka pemerintah kan ya be ya irti om syupat kumbulok ka phase 1 dan ki bufu dengan apa nawa mau tumur ki athu ika jinge ka jongki baka asam ka lapha ka asam ka pha ya ki kor ki machine ki JCB ki pu shilum ka pha ki breu
ban penteri ya usurok ni keren ni ka status quo ni maintain ni ka status quo ngamong da ka baong ba banong ba ni senge kita ni persya iki kampung roy ni priang kampung roy hande baling ni priang tang ya kampung roy jongka Assam why not jongka Meghalaya baling ka Meghalaya la dei baka mut banle kino ki developmental activities syak haras syak perklemran syak be syak syok syak tip syak bom baling bat baling la ka sorkan Assam ko bangin siang surok biang ngenai electricity ka snong jopi biang ngin sina uli office jongka forest gate biang kitu kide ki ber ya kaba ngingi priang namar ba ngingi don ya kata ka mensim ka basisur shidur ka bashmur ka bakwit henry kai ka bajapat hadin abut kide kitu ki surok ki bangingi ong ba oh lada di kapor bangiya biat nak surok Assam lada ngi shipi kalat shipi kalat napo Assam lada ngi lamba katu surok bado ki check gate ngiha ban su pisa ngiha ban su khajana kita gede ki harassment hap ban sange pinomla ban haras ya ki jai bandu ki jongi kat ha kapor ka ba pipi ibet kat ha kapor ka ba pipi kwa karai nongtung kawai na ki raj ka ba larim kawai na kirat ka badon ni ki historical facts kawai na kirat ka badon ni ki kot kisah ki babit babiang ngin ngap kita ki kat pratal ki shnong ki baga sarkar Assam ka claim bagi de ki disputed ngin pe kai baga sarkar jongi kan le na bata kan ka raj nongtung lai pusau tu ki shnong ki bha apo juga raj nongtung thamula ban perkhat sis perkhat baga raj nongtung ka hap apo ka disputed area Kamsung ladon kum kata ngalapoi harai nongtung ngalasang gitu ki area hantu clearly haba po uput usam jongi hende gede kata ka bangga ong yipi uput usam jongga jela ka jongi umdei uput ubapi pila ban yadi yatit ya kata ka jaka hanti la shong shnong la penlong dok penlong senam la penham ya usopet deki hajar teli ban penlong ya ki khun kikti ban penhe ya ki khun kikti hende ga jing tulok kajing senjor jongki nong ilam shnong jongki nong ming khmat ki jongi ha ki por ki balade le se kadi ka wen ki factor ka bangi ni hap ban ye kran ha ka por ka pamanta hele ni don pat ka jing shenia ka sarkar nio i ka jing serious ka jongka nyai kublai ka body ka bathmai jongka Khasi Hills Autonomous District Council apo ka jing yalam jong iba peniat sings im kumu chief executive member ka jinglet ka jongki hapo right nongtung banlet dalade ban pentikna baki nong shong shnong ki shong suk shong shngan kata kadi ka bangi ni kwa ken ban yoi ngai ka jing khublai ya ka district council ban kumjur ngi ketui ke sarkar ba kindon da kita ki polisi ki babit ki babiang ban pentikna baki breu ki bashok masa hapo bordar kim deshu ban police nam nang ne shahmat kata kadi ka jing ang nut jongi kum ki khun samla na po them ri bhoi